Phi kwa kaliang ek mobile rim jong phi bat sim nak batmai wan sangi. Phi kwa ban di ek mobile rim jong phi wan sangi. Pidon kam ban phasina yeki mobile jong phi wan sangi. Ka screen mobile jong phi kaladu hendrik circuit kidang biang wan sangi. Wan Hacharisma Mobile Repairing Center kabadan hayo Phoirmpong Haribhoi District. Ban nangla shushu ban pentelun bahaya kikam jong ka hima lane ka elaka jong ka nongpo sirdarship Haribhoi District ki nong yalam raj bat ki nong yalam shnong ha ka jingilam jong acting sirdar uba Luistar lengdo kelayo bat sakhi ek jing pen kre jong ka elaka ban tei thamai no ya ka office trikam jong ka elaka. Ya kene office trikam jong ka nongpo elaka on tei ha ka shnong lengkadai ha ka jing penmang pisa ka ba shiklur arphaulak tengka kaman kentup hadu lai mala ya ka ba on bate ya ki kamera na ka benta ki jing trikam ba pher jong ka elaka. Shushu kum ki jing pani pajba ya ka dor kadar jong ka office la pelaj ru ya ka blueprint da ki laingut ki nong mi kham pajba ka thang ha ka jing idon lang jong acting sirdar jong ka elaka. La ban kadau bahadin bun teli ki snyam ki baladon kene ka elaka hanong po ka ba kentup ya ki nyau teli ki raj kam syam ladon ka office trikam ka bapura de tak hadu ka jing simti jong ba Luistar lengdo kumu acting sirdar la lum lalang ya ki nong ilam raj bat ki nong ilam shnong ban sim ya ka rai ban kut jengmut ban teino ya ka office trikam ka bapura jong ka elaka thnang bon la ban tre khambha ya barok ki kam wei baladon ka office trikam ka bat kena hagani kesngi ka balabu ya umonong rem ban te ya ka office nalor ka jingwan poi jong acting sirdar ka nongpo elaka uba Luistar lengdo rengkat ru bat ki lengdo na kirai baper ki bahap apo kene ke elaka rengkat ru bat kirang ba shnong laidon lang UMLA ke jirang uba sosteno sotun uba bat ru kumu menteri sorkar ke sorkar jerla ha ke jing don lang ru jong UMLA ke nongpo uba Emerald Bons im UMLA komsning u Dr. Celestin lengdo lembat kiwe kum ke jing kersani kene jing temu jong ke elaka nongpo ki nong mikmat paiba ki la no senyang syak elaka UMLA jirang pralak UMLA nongpo sanlak UMLA omsning lailak. Ngayang hang ni ngaru elade ngahab apo jong kenika ilaka nongpo sedership ka jakasa ka jonga kahab apo jong kenika ilaka bat suka deka kamram kajongaru bangan habanya daun benta haki babuan ki kam naga benta kumno bangin la ban penjanai susu bat ban saindul lani ban pinwandur susu ya ka riti sensar kaba ka nongpo elaka sedership hak jingelam jong iba Luistar kaba ngila ban ong gomolong i Dr. Silingdo la shuai i bin shlong tanggumu acting henry ka action ke jong i ka initiative kata ke jingkit klik ke jong i kalalong kabalala abon ong ba kalalong palat ya ka permanent sedership dengan sowan ai ya ka jingkublei na ka bentakan ke senjam akaba pila khol lang yangi baro langut na ka benta banyak sakilang hari kesngi na ka benta ka jingbu ya uni mau nongrim na ka benta bantai ya ka taka ying ka office trikam ka baki kun ki hajar ibahab apo jong kan nongpo ilaka ka bamaki ki don kam but kalong ru ka way naki office trikam kabanang la susu ban saindur ban pinbha ya ka sinshar ka khada apo jong kan nongpo ilaka ting ay ka jingkit bok ke ruyang
ba ai ba kenika sinjam ke ba pipi sedang abang ipej abang ibishar agbidei bat kenika jingpen krek ke jongpi de nagaliang jonga hinga don ya kata ke jingi i bat ka jing shania scam bat ka jingkerman ke ba scam ba kenika office trekam ke ba mapi pin sedang kan long ka office trekam ke ba shen hakikat tu kenika nai ngin sei ba ya kenika kam on sala ban penyaj syaprang syakmat nasoban ai ya ke jiro ru sashisin ya ka sinjam ke mapi pilashim watla batang haki kendiat por ke ba mapi pilashajit ban shim me kenika lingkor kumu acting sedar Henry pidon ya kata ke jing i jengai ya kata ke jingkit kli ke baskem na ke benta ke sensha ke khadar baki khun ki hajar kinyo ban mentoy lang abaki wan bandon kam akwi wat ya ke jirap na ke liang ke office tray kam ke jongpi la kalong ha ke bidei bat ka Kishnong githau kirai lane hakabide but kijaka puta baro kibaham apo jong ka ilaka ke jongpi Lagi kene gadur. Nalor jong kene gadur natrai ha ka file jong us sirdar kindon saki jingtho ke barit ke bakain badia amo ka size jong kene ke building ke bangi ong ka blueprint. Kane kadai gadur ke bami hadin jong ka blueprint. Baling idon kane ka meeting mata kasngi ke daw galong kaladon ka jing perkat ladon ka blueprint ladon ka dur ke balapen i ladai ban sedang kalentiyai te kalentiyai ka sedang mata kasngi da ka bapli yau mau nongren haka riti sensyar ke jongi habang apek saudong ke e ke baja kalong pipek mentawat ha district council kabadai ban pek ban penek ya ke riti ke dustur ke jongi kawan kawai ke isi ke tungu wai usim laweng do ayo barim usim u batmai u perkat temai ulek temai nadong sadong kamdon rekata ka jing beteng jong ka jing trekam kabangi ong ka continuity one way pai sekamon one way pai sekadiang one way pila hi ban sotu ya kata ka kom trekam te habangi kran ya ka sidarship nongpo ilaka ngakermen banang ne sekman kandon ka blueprint kabani alam yengi sakman amdai sekadiang amdai sekamon amdai sedin but ya kata ka blueprint kadai ka duty jong ki lengdo ki electors ringkat bat kirang ba senong let's say ha ka general committee ka jong pi ban sandur ka e ka thong ka bangibu na ka banta ka ka ilaka nongpo sidarship pinsadon ka permanent address lengba ka ka office baro sikata ngilayo bun ki sirdar te Henry empat don bala aban sim ka rai ban sedang no ya ka permanent office dengan semua banai ka jingero iba aluistar ba ila sim ya ka rai rengkat bat ki electors ki jongpi ban ong ba tongin sedang no taga babu mau nong rem ngai ka don lai mala la kumno haka sisnem arsnem pin pendep simala tibut ya kita kalenti ya ke jongpi bat ka thong ka jongpi ngamar tatin hakawi kesngi hin sadap ya kaneka building ke jongpi te andangi paipan ya ka sensiar ka khadar kata ka riti ka culture jongi u khasi haki dong ki baper ngila ban penjanai ngila ban record bhai ki
Henry ngimla pat ban penduk pendam iki. Dika sensyar kadar kumbangi i mentah kadon ka jingma haga jing yalam ya upai ba. Teng kariti bat ka culture jongi kamla ban but ya kanong ke parti mo. Thau isi kawe ke parti ke plan da kumoi. Kariti ka culture jongi hato kadai ban kala. Kata ada jingkeli bangi dai ban bu. Kawan ke isi jong ke kongres kawan da kumoi. Kawan ke isi jong ke VPP kalong da kumoi. Kawan ke isi jong ke NPP lese kin ong da kumoi. Ka jingkeli ke banga kwa bu lang yang bat dia pi mata ka singi kalong. Hato kariti bat ka culture ke jongi kan hapan kelalang kat kum ka sensyar kadar. Lane kata ka politics. Nga ong em. Ngidai ban penjanai iki. Ngidai ban penjanai, ngidai ban penskam, bat ngidai ban don ka record lane ka thok katar ka bobyang ban pentikna ba omdan bala ban penkenria sekadiang sekamon. Sakawe ke bangaku awanai jimut kalong. Hapo ka ilaka sirdarship nongpo. To ki right ki don, ki dai maki ki batip yo put usam. Te Henry habang ilay sarum saneng. Bunsin ka don ka jing yakni yaki jaka. Haki sinong ki ong kane ada jaka right. Urang ba sinong ubakam drong kti uang bakane em kamde ka jaka right kade ka jaka sinong. Hapdeng ka right bat ka sinong uruk ka don ka jing yakni. Teka bangaku aman ay jingmut hang ne kalong kadai bandon ka proper records. Kani kadi kesengi ke kerpang bat kabansa jing ken mau ha kajing yai lenti jong ka ilaka kumala aban sunguthu lang ba kajing keren jogi nong yalam kila bun teli gisnem kila len ngisuthu kadon kajing kiu kadon kajing hiar ha kesensyar ka kadar ha kajing penbet na kabanta gi kun ki hajar la gade ha ki ilaka ki hima ki raj ki shnong bat kamta ta ngidon na kade keski ke bansa jing ken mau bala dep ban bu yau mau nong rim na kamta ban te ya ka office trikam jong ka ilaka habeng persang ban pe ya ka blueprint jong kane ka ying kade ka bala internet ka bala penwandur bah kat kum ki juk ki bamanta bat ngingit scam bahagane keski ke jing don rengkat ke jong menteri badan borom jongi badeng bat mengi arngut ki emeli kadi gadak bana galyang ngejongi rungi sukya na kabenta kan ka kam ye don rengkat bat phi ban pentik kena bagani ke jing thmu ke jong phi ba pin poi so thong jong ke jing job ba pin don ye ka slam trekam ka batikna ka bandeiru ka burom jong ka ilaka hibaro kowe ka jaka ka banya syam banya perkhat na ka benta kumno ban sensyar ye ki khun ki hajar hapo jong ki ilaka ka bekentuk ikini ki nyu teli ki ran ka sorkar pedeng kala bu kerpang kat kum gejing bu bet hakerti penia ka jong ka ri ka jongi lembaga kredit ka bahan riu kajing penkubor ya ki nong sensyar trairi ki traditional head nadu ke district council ban pej ban kemi lengba ki hima ki ilaka ki wadahar ki wei ki snat trikam ki babun hapo ka briun nyautrem ban ngam artin ban ong bagi executive committee ki baper ki balayalam ya ke district council ke jing temu ke jongki ke long na ke banta ban penbit penbiang ban pen klain bor ya kini ki snat trikam ki badon haka ha jing long briu ngi don shibun ki jing duna ngila banya dom ngila banya mai ngila banya keno ngila banya wo kejat kita gede ke jing ai lenti ke jongi kum ki briu ngila ngisyam ha ki babun ki jaka ki long kunta de ke besau tenat ke besau kemen bat ke balong ha bakut jong ke sengi ngi poi sa ke jing ya bet ke jing irti da ke jing ya keren ban penbet bat ha ka ilaka hang neru ngi sungthu ki don ki jing wit ki jing wan
dan re ka kong san galong ka jingi teli ka jingi bej nang ni sakmat ngadon ka jing kermen ka baskem ba ha ka ni ka kenti ka bamanta ki baro kin yai bej yai renti om tang nak mata ka ni ka bamanta ka sengi giyo ban yelum lang hang ni nang taban bu yo mau nong rem ban snai ka office de ka kham kong san ka de na ka mata ban penti kena baga sensyar khadar gerti gedustur apo jong ka ilaka kan yai bej yai renti ngangadon kata ka jing posniu bad ka jing kwi lenti bab hi kum kinong sensyar ki badan ki ba kinong song snong ki la penkup ye phi ki kur ki la penkup ye phi pin sobha pila jutre bah ki por ki pala dep nang kwa ba pin tre kham bah susu nang ni sakman ban penting kena bom tang ba ka office kan yeng ha kan ni jaka ndre ka sensyar khadar kan yeng karti ka dustur kan yeng kahtin ka thlit kan yeng jing thu ke jongi kum ka office hi ngidu dia du dem habangi pathat ya ka jinglong jingman jong ka ilaka nong po sorship ba nadu kisnem ki balaseng ban labu ya ka ilaka nong po sorship kadai nadu ki khat khandai spa prapo kumta terter haduk menta meneh ngim yo ya ka office trikam ka batikna de dei halor itai dau wana kaliang jongi kum ka office hi ngi kelam tia keladem ngi perkhat bat ngi puson kumno ba ngila banbu ya ka office jong ka ilaka nong po sorship haduk menta meneh ki nong ilam ki balalik sedin kimla ban perolong lese nganut bandong ba lese kadai ke jing ko korkom trikam ke jongki bakim kwa ban penolong ya ka jingbu ya ka office hapo ilaka nong po sorship bat lese ngimtip bakim don ya ka revenue hapo ke ilaka ndai nga kumu acting sadar bat ka office hi war ka we ngikut jingmut bala kumno lada dei ba ngin hab ban tre sitomru ban penurlong ban senano ya ka office trekam ka papaka jong ka ilaka nong po sorship ban ai ka jing sakri hapo ka ilaka nong po sorship ban ai ka jing sakri namta ki khun ki hajar ki bawan dun kam ban kendu ban pan ki kot kisla ki jong ki hapo ka ilaka nong po sorship ki khun ki hajar ki angnut bat haduk menta mene ngimla ban penurlong le se kane kade ka challenge nakaliang jong nga kum acting starter bat hakaju kopor nakaliang jong ka office hi barokawi ba ngin hab ban khip ya khikmat ke jongi ban tur ya karai raidam ban penurlong ya ke jing thmu jong ke elaka nga suru bonong baka jing snok tilang ke jompi ki kun ki hajar bangin penurlong ya ka office le se kala banlong ke jing sisa bat hakaju ko por ngaso bonong baka deiru ke jing kerku ladangila ban penurlong ya ka office trekam ka bapaka jong ka ilaka nong po sorship kata ka dei ka bang kwa ban penso bat ngakwa ban ong happy hakane kapor bat ka jingya inti ka jongi ngilatip lupa bakadon ka jinge hendai ka jingi karsan lang nga jongpi nga songu bat nga sokumen bangin la ban penolong ya kane ka office ka jongi nga soro bonong kidon kini ki laingut ki nong mikmat jongi ki bahap apo ke elaka nong po sorship kumbanga alai kendu iki na do kasi ke baningkong bangiron kam ni ka jing yarap ka jongpi ban penurlong ya ka office terekam jong ke elaka kat ke elaka nong po sorship haduk menta meneh ngimdon ya ka office terekam ka bapaka lada kim ni compare kidon new telikirat
Kidar barat kidar la kejong kejong ka office. Kadar bar sinong kadar la kejong kejong ka office. Ndai ka basosi pat kat ka ilaka hapo nongpo sorship kamdan ya ka office trikam ka bapaka. Dengan sobenong ba ban penulong ya kan kadai ke ngidan kam kajing isnok tilang kam tam kini kinong yalam kinong nikmat kijongi kiba yedon mentalang bat ngi kermen skam ba pinsa ai ketika man ketika diang ban penulong ya kan ka jing temu jong ke elaka kenya telitlan api ban ngiru nakaliang jong ka office ngin ya tresitom rengkat ban penulong kenang ba kinong ki kun ki hajar ki bawan dan kam ki niok banwan dan kam hapok ka office trikam jangka ilaka nong pot sosial